Jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Nga dap da ka jingainguh eh ïa U Trai ba nga lah ban wan ban ïashem ban ïakynduh bad phi na kane ka Global Touch Watchtower, ka kut aphira jong ka jingduwai ban ktah ïa ka pyrthei. Ha kaba ngi don hangne ha ka kyntoit Lum Mawnei kaba hap ha ka shnong Mawlai Umthlong, ka shnong ka jong ngi, ngi ainguh ïa U Trai. Katto katne snem mynshuwa U Trai u buh ka dohnud jong nga ban wan shong ha kane ka jaka. Ki dang don ki dieng kseh ha kane ka jaka ban pan U Blei ha kane ka jaka ban shna ïa ka ïing jingduwai hadien katto katne. Ngi la wan ha kawei ka step, 6 baje mynstep ban don ha kane ka nongrim kaba shapoh jong ka ïing ban duwai sha ban sdang ban shna ïa kane ka ïing jingduwai hangne ha Lum Mawnei. Bad ngi ainguh ïa U Trai naduh kito ki por ngi la sdang ïa ka jingduwai ha kawei ka ïing hangtei hajrong. Bad ngi la ïai wan ban wad ka khmat jong U Blei ban duwai sha U Trai ha kane ka jaka. Nang ban nyngkong jong ka kitab Samuel ka ïathuh ka jingïam ka jingduwai jong ka Hana ka briew kaba shem jingeh jingjynjar, ka la duwai sha U Blei bad ka jingkwah jong ka ba kan ïoh khun. Bad U Blei u la ai khun shynrang ïa ka. Bad ïa une u khun shynrang ka la ai noh sha U Blei katkum ka jingkular jong ka. Ha ka lynnong kaba 2 ka la leit rah ïa une u khun sha Shiloh. Ka la pynheh pynsan ha kane ka ïing jong ka jingduwai. Ka lynnong kaba 3, une u khun jong ka Hana u Samuel u la rung sha ka pyrthei kaba kynjoh mynsiem ha kaba u la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Dei ha Shiloh u la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Ka lynnong kaba 4, kaba 5 bad kaba 6, ki lai tylli ki lynnong jong ka kitab ba nyngkong Samuel ka ïathuh ïa ka jinglong kaba i sangsot ha ka jaitbynriew Israel ha kaba ki nongshun ki la hiar thma ki la rah noh ïa ka synduk ka jutang. Arngut na ki khun jong u Eli ki la kyllon ïap. Ïa ka synduk ka jutang la rah noh da ki Philistia. Bad ym tang kata, ngi shem ha ka Baibl ka pyrsa kurim jong u Eli ka ïoh khun, la kha ïa u khun, ka la ai kyrteng u Ikhabod. Ka poi ka khubor sha u Eli ba ki khun ki la shah pynïap, ka synduk jutang la rah, u la kyllon ïap. Ka dei ka history kaba sngewsih, ka shem pap, ka shem lanot, kaba jah burom, kaba jia ha ka jaitbynriew Israel. Bad ngi shem ha ka lynnong kaba 7, ki paidbah Israel ki wan sha u Samuel ban wad ka jingïarap jong u. U Blei u la rah ïa ka jingshakri jong u Samuel ha kawei pat ka level. Ki paidbah Israel ki la wan ban lum lang ban wad ka jingïarap ka jingduwai na u. Bad u Samuel u la ong, lum lang ïa ki briew baroh ha Mizpah. Mizpah ka mut watchtower. Mizpah ka mut ka kut aphira. Ka dei ka jaka aphira. Lum lang ha Mizpah. Haleluya. Katba ki dang don ha Mizpah, ki Philistia ki la wan hiar thma. U Samuel u la duwai sha U Trai, bad U Trai u la tied da u pyrthat. Bad ki Philistia ki la phet. Bad ki khun Israel ki la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha kata ka por. U Samuel u ong, lum lang ïa u paidlang baroh ha Mizpah. Mizpah ka dei ka kut aphira. Ka dei ka jaka aphira. Ka don ka jingkhot jong U Trai ban lum lang ïa ki briew jong U Blei sha ka jaka aphira ha kane ka sngi. Ban aphira bha ïa ka shnong ka thaw, ka ïing ka sem, ka ri ka jaitbynriew, ka nongbah. Donkam shibun ki dang aphira ba kin lum ha ka jaka aphira. U Trai u khot ïa ngi ba ngin rung sha Mizpah, ka jaka aphira jong ka jingduwai. Ban ïeng ban duwai, ban ïasaid ha khmat jong U Blei. Haleluya. Na Mizpah ka don ka intervention ka jong U Blei. Na Mizpah ka don ka jingtrei ka jong U Blei ryngkat bad ka jingthmu. Ha kaba ki khun Israel ki ïoh bor khlem tiar ïaleh, ki jop ïa ki nongshun namar ka jingïarap bor ka jong U Blei. Haleluya. U Trai u kwah ban ïarap bor ïa phi, ban ai bor phi ka jingtlot ka jingbymlah baroh. Haba phi don ha ka jaka jong ka jingduwai, phin mih na ka jaka jingduwai ryngkat bad ka bor, kaba ka jingpynsleh, ka jingkut bor, ka jingpynthymmai, ka jingkdew jong U Mynsiem Bakhuid, phin ïoh ïa ka jingjop ïa ki baran thma jong ka jingim. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka ïakynduh jingeh kumba ïakynduh ka jaitbynriew Israel. Kitab ba nyngkong Samuel 4:5, 6, ka lynnong jong ka shem pap shem lanot ha ka history jong ka jaitbynriew. Hynrei ka jingmih pyrthei jong u Samuel ka la wanrah ka jingshngaiñ, ka jingkyrkhu, ka jingïada. U Blei u kwah ban raise up shibun ki Samuel, ki briew jong ka jingduwai, hapdeng jong ka saw ka sian, ha ka ri, ka nongbah, ka jylla, ha ka pyrthei, ba ngin ïeng na ka bynta jong U Trai, ba ngin rung sha ka jingduwai ban long ka jingkyrkhu ïa kane ka pyrthei kaba donkam ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ka jingtrei ka jong U Blei, ka jingïada ka jong U Blei. Nga kyrkhu ïa phi baroh na kane ka kut aphira ha ka kyrteng kaba donbor kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist. Shalom, long ka jingsuk ïa phi baroh. Amen.